Hadien kumba saw ngut ki samla na ka shnong Khyndewso ki la mynsaw jur bad shibun kiwei pat ki la mynsaw malu mala ha ka jingïakajia kaba la mih ha ka miet 1 tarik jong u Ïaïong 2022 ha ka shnong Jatalong ha thaiñ Khappud ka Ri Bhoi District, ki bor district naduh ki magistrate bad ki pulit ki la hiar mynta ka sngi sha ka shnong Jatalong ban tem ïa ka hudi hura kaba lah ban mih na katei ka jaka na ka jingïashoh ïadat hynnin ka miet bad ban khanglad ruh ïa kino kino ki kynhun seng bhalang ban rung sha katei ka shnong ba la syrtap da ki bor pulit jong ka Meghalaya bad Assam. La ong ba katei ka jingjia ka dei tang na ka daw jong ka jingïadait dor ha kawei ka dukan da ki lai ngut ki samla Khasi bad ki khar Nepali ha kaba uwei na pdeng jong ki u la shah ktah kti bad mynsaw ha katei ka jaka bad mar mar kitei ki ar ngut ki la pyrshang ban ïarap ïa u, pynban ki khar Nepali ki la mih syndon da ka kynhun bad thombor ïa kitei ki lai ngut kiba la pyrshang ban phet krad na katei ka jaka bad pyntip sha ki paralok shnong. Ha kaba ïadei bad katei ka jingjia, na ka liang jong u Bah M B Tongper, ADC ka Ri Bhoi District, u la pynpaw ruh ba kumba ka long mynta la lah ban tem ïa ka jingïakynad kaba la wanrah sha ka jingsngew ïapher jaitbynriew kaba dei tang na ka jingïapher jingmut ha kawei ka dukan kiad bad kyrpad ruh ïa kiwei kiwei naduh ki kynhun seng bhalang ba kim dei ban pynshit ïa katei ka jingjia khnang ba ki paidbah kin ïoh shong suk shong saiñ ha katei ka jaka. Kong te ki don kumba ki khat ngut. Namar ki la ïoh bun, namar ñiew pat ngim don, ngim la por ban ñiew. Te ki da kumba ki khat ngut ki don tu. Arsien pang ïa leit, ïa ba leit ïa kren ïa suk, mynta briew ring kynduh, ki la phah ap man ki pulit Assam. Pulit Assam ki la don ta jaka. Te ban ïa kren ym ïoh shuh, ban ïa kren ym ïoh shuh bad ki to ba don kti ngi, ki kta kti ngi, ban ïoh shuh, ym ïoh shuh ban ïa kren bro. Te shu ïa kren tang bad kita ki pulit Assam. Te kren te pulit Assam ngi ong ïa u ban khot ngi kren to briew mo ba kta kti ngi. Namar ki don kiba ithuh ruh, ki lok ngi ithuh ïa u. Tang khot ïa u ban ïa kren namar. Tam ïa kren, tam ïa ruh ta ki ïa mih biang kini, kini pali ki mih biang ta shnong to ki wan ki wan duh mo per ki wan. Ki wan lang to ki wan la ïa bun, ki la ïa wan ïa bun, tang ngi la ïa bun. Ki ma ki attack la me ma ki sia ngi ki wang dong mau ki ding ki ngi. Haduh ka wait ki wang. Ki don lai ngut ki Nepali te, tang ta ki bom, bom pra, pynpait lut kali te ki dang ïoh bom tang ka ïit nadien. Nadien ta tang nga don tu di dren kali hang kti. Nga dang te ki nga, nga ta ki nga ther kita pat. Abri nga ther ki krat noh, nga rong kali nga shu that ïa. Ka snam pok kali pat shu ïa ka snam to. Te unu pulit Umsnai ka por mla shu ban ïada. Mla pyrshang ban ïada mla. Te ki pulit Umsnai kane phi ong ka sorkar Meghalaya ju. Shaei kata ki, kita ka sorkar Meghalaya. Shaei tu ka Home Department. Shaei Police Department. Kat ka post Umsnai hangne. Tang iwei ym don ba ïoh rah ïa ke. Battalion hangne. Daw lathi. Kat ba ki pulit Assam pat AK-47, carbine suda. Full security. Hei, te kaei jingmut, kaei ka jingmut ka sorkar te. Kat ba ha ka por election, ha ka por, ka por election ki wan pynbiej i pah i pah, ki ong, ka sorkar Meghalaya ki ong ngin pynbiang, namar ki jingïada, namar ka jaitbynriew jong ngi, ha dispute area, ha kini ki block 2, ha kini ki block 1, shaei ka jingïada jong ngi, shaei ka lad jingïada. U pulit jong ngi la long kum u ksew ha khmat ki pulit Assam. Hei, te khamtam, ka sorkar Meghalaya jong ngi ïohi ba ïa ki seng bhalang ki kham shun bha. Kum dei kum kiwei kiwei ki ri, ïa ki Assam, ki don ki jingkyntak bad kitu ki seng gai khlaw, ki don jingkyntak bad kitu ki Nepali, ki don ki jingkyntak bad kitu ki pulit, ki don kawei ki jingsuh jingmut, katba ngi na Meghalaya. Peit kumne sngi haba wan hiar ki seng ki pulit ki khlem ailad, kaei ka jingmut ki khlem ailad. Kaei ka jingmut jong ki, long nga shu kwah kylli ka sorkar mynta. Kaei ka jingkwah jong, kaei ka jingmut jong sorkar ba ki seng bhalang ba ki mut ban kren, ban pynsngewthuh ba kaei ka jingjia bad ka na sne kaba sdang, kaei kaba kut, ym ïoh lah. La shah khang ki pulit. Te shaei ka jingmihkhmat jong ngi, shaei ka nongmihkhmat jong ngi, shaei ka jaitbynriew jong ngi te. Ka jingshisha jingmut ba ki la, shaei kita ki nongmihkhmat jong ngi. Mano mut ban ang shi kyntien. La ha kane rukom lada ym don ki seng bhalang ngi jaitbynriew Khasi ngi la shu ïap eh. Kum shu kum kane jingjia jingjia ïa nga mano ba kyrshan, la don ki seng bhalang ki nga la kut la shu ïap marwei. Ym don ba support ïa nga. Dei. Te lyngba ki jingdon kine ki seng bhalang katno ka jaitbynriew jong ngi ka shong suk shong saiñ. Khamtam nga hi lei nga la kyrpad ki bun ha ki jingeh jong kane ka border mynshuwa. Naduh ka por ba nga don ha ka RBF nga la pyrshang ban trei kum president hangne. Haduh ka por nga don ha ka CoP nga la trei kum president. Haduh mynta ka shu nga trei kum vice president nga ïehnoh kitu. Ngi trei na mynta ka jingeh jingshon paidbah. Khamtam ha kitu kiba duk kiba shah kiba ym ïoh ïa ka paidbah ngi pyrshang te ban trei. Te ba ngi shah ñion. Nga hi lei te kam don daw bad kita. Balei ki shoh ïa nga? Haba nga hi lei nga dang request ki, to ngin ïakren. Lada don ka jingbakla ki khynnah jong nga la kren bakla ka dukan jong ki. To ngin ïakren te. Ym sngewthuh shuh. Tang ban ïakren ym long shuh. La shu kren bad ki ktien Nepali, ki ktien Assamese, kiba ym sngewthuh shuh. Phah pynïap beit. La shu phah pynïap beit te. Shu ïarah da ki wait, ïarah da ki dieng, ïarah da ki malu, shu ïather beit ki la ka. Te kaei ka jingmut. Ki Ki mareh na khlaw na khlaw, nga i ki khynnah ki la mareh na khlaw na khlaw, nga cross kali noh te. Nga cross kali, nga rung kali, nga phet noh, nga wan sha shnong. Poi sha shnong, te la ïa phone, ngi la phone sha ki seng bhalang ngi la pyntip. Sha ka liang jong ka Ri Bhoi District, sha ki su la pyntip. Ba dei mo khot jong ka su, shah shoh te. Bad nga shah shoh. Te ong ym long re kumne. Ïa ngi leit da ka seng. Te hadien ki jingïaleit ngi da ka seng shisha por 7, por ba sha nyngkong ka dei 500. Ka dang shai 500. Te hadien ngi leit phai biang 600. 600, 700 tu ngi leit phai poi shatei ngi pyntip. Te ngi la wan na ka liang ki seng, lai tylli ki seng ngi la wan. Ka don RBF ka don, ka SNHO, nangta KSU. Te nga la ong ïa ki da leit shatei mut ngi kwah ban leit compromise ba kano kano ka daw ba kitei ki Nepali long ki bom ngi khlem jingtip, ka daw ki bom. Ki shoh tang ba kren long, ong to sa sorry. Lada don ki jingbakla kine khynnah jong nga. To map te. Kaei ki jingbakla jong ki. Te tang na kata ka daw, kata ka issue ïa ka, kata ka jingïakren, kata ka shi 20, 30 tyngka, ka kren kata ka bai biri jong ki. To ngan ai, ong nga, ong la mut li ai te nga, ong ngan ai 500. Shim na 1000 ruh. Katno men bun pisa. Shah knieh sa pisa 3000 ka pla. Shah knieh sa mobile phone. Haduh kata ka jingshah leh. Te nga la request ïa kiti ki Nepali, nga ong to se long ruh ba ngin kren mo. Te bun ki Nepali ba ithuh ïa nga. Ym long, kim long pynsngap. Te hadien te ngi hiar na ka seng, ngi hiar na ka seng, te kontak, la tip ki ba shu la hiar da ka liang ka seng te. Kontak ki seng DSP kan shapoh Ri Bhoi. Te DSP te ai permission ïa kine ki pulit ban leit shatei. Nda la leit ngi shatei pat kine pulit Assam la baroh pok la wan. Full sot sot la wan. Te wan sa kitu ki seng Karbi nangtu. Pynshit sa kitu. Ong ïa compromise, wanrah ïa u briew ngi compromise, kane ngi la mynsam ngi ong ba ngi compromise te. Ong hapdeng compromise, ong wan noh te ki briew ba ngi shoh mynne. Te nga te nga mih ha khmat, ba tu khmat shah shoh. Mar sa mih ha khmat ong wan ngi compromise, ha ka por ki ïather maw biang ke. La nang jubor ki mynsam. Te nga hi la shah ïoh. Don bok ba tang kawei ka tynrai dieng, nga ïoh rieh hangta, hynrei te nga la leit. Te hadien nga par na khlaw na khlaw, nda la peit nga ki la kawang sa ka kali. Te mar shu poi kali kawang sa, ki don lai ngut ki Nepali hangte, hangta ki bom, bom pra, pynpait lut kali te ki dang ïoh bom tang ka ïit na dieng. Te hadien ta te nga don tu ri dren kali hangti. Nga dang te ki nga, nga ta ki nga ther kita pat. Hynrei nga ther ki krat noh, nga rung kali nga shu that ïa. Ka snam, pok kali bad shriang ka snam ïa to. Te une u pulit Umrangso ka por um lah shuh ban ïada. U la pyrshang ban ïada um lah. Te ki pulit Umrangso kane phi ong ka sorkar Meghalaya jong ngi. Shaei kata ki ka sorkar Meghalaya. Shaei tu ka Home Department. Shaei Police Department. Kat ka post Umrangso hangne. Tang iwei um don ba ïoh rah ïa ki. Battalion hangne. Da u lathi. Kat ba ki pulit Assam pat AK-47, carbine suda, full security. Ngam nym rangdien. Ki ong ba katto ki tharai ba nga la mynsaw, nga la shah shoh, nga la shah bom, ki mut ba nga dang rangdien, em. Nga ñiah beit shakhmat. Nga ñiah beit. Bad nga kyrpad ïa ki seng bhalang kiba don hapoh Meghalaya jong ngi, ki dei ban shim khia bha ïa kane ka kam. Ym dei ba khusi jong ngi ngin shah ñion. Kum kine ki por ba la dei. Lada kito ki kharna pule da ki pyndem, ngin sa leh na bynta jong ngi ka seng ïa ki balei. Ki ñion beiñ, ngi pyrshang sa ba ngin ñion beiñ ïa ki, ki sngew kumno te, ïa ka jaitbynriew jong ki. Te ngi hi lei hapoh ba ngi ïa lynti ngi ïatrei lang ngi sha. Te balei ki shnong lynti pyndik mynta te. Ym long ban rung shu ki wan ha shnong jong ngi lada ngi bom ngi shoh ngi sngew kumno. Ka don ngi jingktah ma ki ruh. Ïa tang kata na ka liang jong nga kyntu ban kham ïa ki seng bhalang baroh khoit ba ki dei ban shim khia halor kane ka jingjia. Khnang ba ne shakhmat kan lait ban jia shi jia kum kane ba kaba la dep. Ma shnong, ma shnong Khyndaw. Nga pynpaw ka jingsngewsih halor ka jingshah shoh beiñ jong ki nongshong shnong ki jong ngi nangne, ki lai ngut ki nongshong shnong jong ngi nangne na shnong. Nga pynpaw ka jingsngewsih bad na ka liang jong nga kum rangbah shnong ha ka kyrteng ka shnong hi baroh kawei. Nga pynrem jur ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong kine ki Nepali kiba don hangtei ha Jatalong. Hooid, ha jingshisha para briew kam dei ba ïa ki ba kin shu shoh pathar khlem da tip kaei ka tynrai lane kaei ka nongrim. Te ki dei ban don hi ka jingïakren shuwa, hynrei nga pynpaw bad nga pynrem jur hi ruh ïa kata ka jingleh riewkhlaw jong kata ki Nepali kiba don hangtei. Namar ba jingleh riewkhlaw jong ki ka pynlong ïa kine ki jingkajia kaba la jia mynnin ka miet. Lada kam dei ka jingleh riewkhlaw ka jong ki, ngam tharai ban poi haduh une u pud jong ka jingkajia ka. Ngi na ka liang jong ngi ki samla, hadien ba kine ki dkhot jong ngi ki don shatei, ki phone ïa ngi ba ngi la ïoh jingtip mar mar kumta. Ngi la ïoh jingtip da ka phone call jong kine ki samla ba dei para shnong jong ngi mo. Te ngi la leit mar mar shatei, hadien ba ngi la poi hatei te ki la dap ban ki khar Nepali. Ngi dang haba nyngkong ngi dang mut leit tang ban shu ïa compromise, ban shu ïakren ïasuk. Hynrei ki la ap man da ki pulit Assam. La wan da pulit Assam bad hadien nangta la mih sa kine ki dkhar Nepali ki la wan na Umlaper, Namranwang, nangta ter ter nangta ki la ïa bat da ka tiar, ki la ïa bat da ka wait. Te ngi ruh katba ïa lah ngi la ïada hi ïa lade. Nga nani na poh shnong jong nga, nani shnong jong ngi te nga khlem shah shoh ra. Te la don katto katne ngut ki samla kiba shah shoh, saw ngut san ngut. Te kim pat mynsaw jur ra, tang tu don iwei ba la kham mynsaw jur i shah bom namta kane ka khlieh. Kane ka dei ka, kam dei ka problem ei ei ruh, kam dei ka problem communal ei, ka dei tang na ka jingïathied kiad mynmiet lai ngut ki khynnah. Ka don ka jingïabym sngewthuh ha ka jingïapan dor ïa kata ka kiad. Bad ka la mih kumne ka jing problem. Te ki pulit na ka liang ka police, ki Assam Police, ki Meghalaya Police jong ngi ruh ki la don shane. Mynta ki la leit thied ïa kita kiba die kiad bad ki la lap ruh, ki la ïoh kem ruh, ka case ruh la register. Te kam don ei ei ruh ka long communal kaba kin ïa shrut kine ki artylli ki community, ka don ka jingïashong suk shong saiñ hangne. Bad kumba phi tip hi mynta ruh kane ka Assam and Meghalaya ka dang pynbeit ïa kine ki area of difference. Kane ruh ki sa pynbeit. Te ka don tang ka jing, ngi kwah tang ïa ka jingshong suk shong saiñ. Ine i dei jingjia barit bha. Bad ym dei ban pynheh ei. Mynta ka kam ba nyngkong eh ka dei tang ba ngin khang noh ïa kine ki dukan kiad, la register ka case. Tang kata shuwa. Bad ym don ei ruh kam, ngim dei ban pynheh ïa kane ka jingjia. Tang kumta hi.